ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso Pho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka Victorium ka dukan ki tiar kilan met ka babhatam hakador ka babit Hannong Thumai Old Beat House Shillong Sakaway ka khana school la subajor bakala sha penyap bat kane kala jia biang ha East Gentia Hills District kane ka jingjia kala jia ya ka way ka khana school ka bapule ha ka kardan class 10 ka balaja bat klem wan pha yeng shu ha ka way ka shnong ka bahap ha po cleariat police station ha ka sngi tho ding penban lalap ya ka met yap jongka na arkilo kalenti ban let shaka shnong sutnga khampaji na surok ba haklau ha ka sngi sait jain ya ka met yap jongka ni ka khana school lalap ha ka por kumbalai beji no phai sngi da ki katto kat nengut ki khana ki bathmu ban let khet so ki bala pentip pat shaki rangba bat ki bahaying hasem jongka ni ka khana hadin katto kat ni por layathu balala ban pentikna ya ka kerteng bat ka jakasa jongka ni ka khana lingba ka plakot bat ki kot school bat ka kerteng school kat kum ki dak kishin ha ka met kani ka khana lalap badon ki dak mong na ka dur khmat jongka ki pulit jongka cleariat police station kila shimti ya ka met yap bat kila yoru ya ka mobile phone jongka ni ka khana kaliang ka JSM penremjur ya kini ki runar wachim ya kani ka mensim yung kani ka khana mo wa khana skor krum te kar hay ni waro man to ting tulot kar konkret kam nang ka bor nang ka ain example ha tu jingjia ha kan ni ka juk apot kwa jia hasok kompor khana skor hindau ka ting tulot yung bor nang ain haduk ka te so dap lem nai boyo ukem upan situm ya te empty ha kan ni kam tawar oni to do ka bor yang ka ting tulot ka bor yang ka ain te ya chu ha ka ding ka jing duna yung kini ki forensic science mo kawaman ni kena adu anin jan med yap go andai duk uyang hadu step teni penjo wa ka jing tulot ni ka jing duna yung kita ki expert ani ki forensic science example da gitu bro yung im tu yap ki ka haduk uyang haduk upon ka celong ka te beslem ya por pad duna wa ka am kami ka pat ka bos an yung sarkar ubo no go lagi forensic science hapo di teng i knang yo semat kandu kandu kam tani i na lang JSM ang kupen mani ya gareli ko wahe do hapo yung ka isentia nai daw ka ni ka jinja taman ko ka kan te am kami dang pen mani ya gareli ko wahe do hapo yung ka isentia ya tarik wan i ye dang pepnawan hadin de dawai nang USP yung isentia ulek borba utwet ya kita ki runar ya kita wa penyap rusmon ya kan dika kena skor wa yo hadu wo yo kem ya kita ki wa MT ha ki kam dan tele da ka borong an umji go open kem ya ki ni ki bru wa ya kita jing krang yu sim ya kam sim bru penman go ya ka distrik ngi ya ki kon ki ti ngi ya piu parang waro apo distrik yu de kita kom cengan yong ki kan thai yong ki kena degar pat ke bor an to kem yu penstum dan yu wat yu set patok yu pasi ya kam gini ki bru kwa kita muslim transnam di usnyau kam te para jai bru benem juri ya kini ki runar wa kam gini ki jing temu kam te da yu ina por jia pagi apo distrik in henry da ka jing tlot yang ka bor ang ain yo penstum ki gar pale ya ka bor ang ain yang sarkar men khaliau burum gi ulai istum wanra ha kita ki benta yo pen dunano ya kini kujia kaka kam tam apok ka ni ka distrik yo i